syai ya kani gamat ya kani gabenta ngi klem ya kani gabenta yang lintik lagi di ban singap di menta baling ong ngi klem persya roster system ya don baong bangi persya nak tarau ki pat ba pat ki singap ki di ban singap ya ngi kuam ya ke ngi kuam ni ki menta ban penha ban review ke reservation ni roster system menta kuam ni ki nama klem ke jing pen bahas reservation policy larangi pentrikam ke reservation kam tam ke roster kan ta shibone ya don kam shaban penbet ya kani Haga bidi baka jing tuput ni ong nyimsha ya ka sarkar bakan tuput kemang de ban tu kebijakan nong kendong pada kata la de ban wenglut ki kitu kebijakan nong kendong baro te kumlu kinong mga itek kini ditang kiri sim kebu ki bakwa susu bakwa ba pat keladon ke debate kalau kini apa ekor tolong da ketua pun juga like kalau to do bar pulun agar sing ala segi sing kumlu baka jing ki kalau si pun ki sinong na ka jing muda ndai don ki ba muslia ya gini Ika don ka jing bishni ni kikam ki banga train am tau pada. Kita ki beri ki ba bishni ke le kumno ban sniu dur ya ka jing train ka jing. Ban hayen ba ki ke la patai start kham da sutho ka sniu. Na tara ki ong ka don ka jing ong hak ten phare. Too many cooks spoil the broth. Ka bomot la bun kti than ha ka shet ka tiu ka jing ta jaga bakan bang ka thang jaga bakan bang ka blan jaga bakan bang ka sniu no. Te don ki muslia yakni tang namar ba ki shon shimet yu arden kim kwa ba uba arden unio burom ndre ngam shimle I siteng I kemuda la don ki ba ong bang I siteng coach kmat ngan challenge debate ba ki para marwe